Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ikong ibai bersih mengenai bentaban penyaj, ya kenika jing lekmen ya ke jing dap ke jung pi kum ka kenhon ke bapilai ke teng ke grow together. Iba John bidon ringkat lembat kiwi ke belai sedang ya kenika kenhon ke collaborators baro ki bahit ki basem ki jung pi ki parlok ke jing ibon bani sanran lem ki parlok ke jing ini ki lat patai ke bor mat baro ki bidon hakenika bor habai ba John ila pensnow yang ai kenika program tang sio snow ya kerteng ngala snow show it lupa nomor ba ketika ta ka bangi ngitrang mo kamen sim ban pen kiu lang iwe te ka kerteng hi ka pelong bangam la banong bangan wan wat happening ki kam ki babon ndrei lada ka kerteng kalong de kumwe ngatrai ngandang la ban ker te ka kerteng do pile jiet ngasno kepada so show it adu kata-kata kepada snow pen kemen yingi ka aimen sim ba ka don ka bakum kata ka konhon namar hateng mangi mo ki bai trei gini ki kampat ba ki bai trei nam ta ka jai briu snow bai ladi sta mangi mat ki ba perkat nam ta ka jai briu tere bangi snow pa tang don ki wi ki konhon ka bakum api ka aimen sim shu ingi ban tip ba pleng baro ya don lang ka bakum kata ka men sim bangi ni kiu lang te kebening kong aso bane banai khuble pi kum kita ki nong sandur ya kene ka konhon ka ba plai ka teng the grow together mo ka konhon grow together ka bamot pangini kiulang ini sanlang ha ka yo ka kot ka kamai ka kaji ka ba mangiru ni don kum katahi ka jing perkhat ban kentiu ai ya ki khon ki kti ka jing ban kentiu ya ka jat mri ban kentiu ya ka ni ka jela ka jing hi baro ko wi ba nim kwa bangin i ba kan don kata ka jing no shileng mo ha ka yo ka kot ha ka kamai ka kaji nanget ba kata ka jing perkhat ka jung phi ba ka jing perkhat ka jing ka ya sno ba ka dei teng ai khublei kerpang ye phi namar kata ki balong kita ki nong sandur hoj kum juru ye kitu pat ki bon ban pinyasno bat phi ki balaya kershan ye jinga lenti ki jung phi kadadu ba phindala ban poi he ni gesni ba phindala ban kinjo ye jinga lenti ki jung phi shisnem lenti ha jinga lenti bat lese ka jinga lenti ki jung phi kalana ai men sim shishu phi ba phinang la ban ya shafrang bat ban ya shakhmat te nagaliang ga junga bat nagaliang ga jungi hi kum ka kanhon ngi kwa banai khublei kitbok ba phinang ya kiu shaprang ha ka jingya ke jungphi ba phinang la ban organize ge bakum kini mo kani ge ge ta ka ba philai kerteng kata ka program ka yedi yathet ha kani ga singi ge ba manta ba phinang la ban penlong gi bakum gini ki program namar ka yarap shibun ba phin promote ye ki item gi jungphi nangta kai rap shibon ban pen pau perthei ke sap ka ba phi phidon le se kan I men sim ru ikiwe bakini snok tilang bat phi ki por ki banwan tengi snu thu agi ba don kum kini ki khap ngi don kam bakin wan ki briu mo bakin wan ban jingo ndei tam bakin wan ban jingo bakin yo ki la ru ban thiet te kum ba ka jinga lenti ha ka jala ka jingi mental le se ngi don hapreng ka ta ka jinga lenti ka ba ka ba khim habangi suthu ba ka jala ka jing ka hiar arsut ha ga yo ka kon te ngidon ka jing thrang kum kita ki baidon banta ban ya khun ban ya rap ya ka jep riu ban pen khlan ya ka jala ka jing ka don ka jing angnut na ka leng ka jing ban penlong ya ki nong shong snong ki ba khlan ha ka ta ka bor ka jing ki ba kin la ban thiet mo ya ki jing don kam lani ban pen khlan ya ka ta ka purchasing power namara ki nong shong snong ha ka jala ki tlot ha ka yo ka kot kim don ye ka purchasing power ka jong ki le se ki jing prashang mo ki jong ki samla jing kin long le nei ken re ling ba ka jing tre stom ka jong phi ni community ba ki por ki sngi ki banwan nin la shisha ban kin tiu ye ka yo ka kot namara ka ta ka thong ka bangi ni kwa kum ka kanhon ha bangi ya ban pintikna ba ki briu ki don ye ka ta ka bor ka ba ki la ban thiet la dengi ngi wan hang ni la dengim don pisang itnat gen mo ki khmat ki itnat ni kwa ban thi de ka to ni kwa ban thi de ni de la ka ta ka purchasing power ka jing kam don se ka shukut no tang ha ka ta ka jing perkhan ti ka don ka jing her arsut ha ka yo ka kot la dengi phai se ki data la ngi phai se ki statistics ngi so tho ka jala jing men ta ka her arsut ten rei la da ka long kum ta ma kana ru nga kwa banong ye phi wanum du men sim nomar blai
kanang kampen scam shishu ya kata ka jinget ke jenga ba mafi pinla banya saprang namar lada pila jit ban shene hauble mo lada ngingi la nang ban jit ban shene hauble ke jinget lenti ke jingi kanum don kunu kunu ke pelaban khangla mo ubleu bangi ngi sakri ula bale ki kamba ki kampla don bon ki ba mo ki ba ong yangi ha ke jingat lenti barden ha bangi pek ya ke jinglong ke jela kamtam ki briu ki batip ha ya ka financial condition jong ke state ya ke jinglong jong ke jela jingi ha ka platengka ki ong la ishir khai nama ka ram kala nang kiu bat ka don ke jingma ya ki ban shimti hadin ban sinshar ya ke jela ke jingi namar kinle kumno tenrei kum ubanget ngasyo ong ki tanggan ni lada ubleu la ibit ban bu yangi hakata ka benta bangin sinshar ya kari un pliru ya kalenti ban pendap ban penbiang ya ke jingdon kam de ngakwa ban pen scam shisho ya ke jingya lenti ke jingpi yai shane ahu blei haki por baro persang kum kibriu ngin haban persang ngin haban ele ke jing shane ka ba scam ke jing ai kan long ahu bleu bangi ni shakri te dagini ki kintin